khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U MLA barim ka Ranikor Constituency u Martin M Danggo, uba dei ruh u kyrtong ka BJP napoh Ranikor Constituency, haba ïakren bad ki lad pathai khubor hadien ka jingthep kyrteng mynta ka sngi ka 6 tarik, u la ong ba ka BJP ha ka sien kaba nyngkong eh kan sa jop ïa ka election ha Ranikor Constituency, bad u la kob ruh ba ha ka jylla baroh kawei ka BJP kan jop haduh kumba 15 tylli ki shuki ei ei. It is the wish of my leaders and people. So as per the decision, majority of my supporters and leaders, ultimately we have to switch to BJP. Definitely, this BJP is going to win this time in the first time in the Ranikor constituency. That may not be, but we are expecting at least 15 seats will win. Okay, sir. All Meghalaya. Thank you. Thank you. Ri lum jong ngi mynta la dei ka por ka jingkylla. Ki sur ngin pynsawa la wan ka por ka jingkylla. Ri lum jong ngi mynta la dei ka por ka jingkylla. Ki sur ngin pynsawa la wan ka por ka jingkylla.